Jingjia ka ba penkendet ka ba lajia ha Indur jangka jala Madhya Pradesh. Hakaba usamla puli BSc badang arpo arsenam kerta bala penyap yalade da ka ba jom najrong jangka yeng jangka college. Tang hadin da kiminit ba ulapola jadi jengko haka Instagram akau ka jengu. Uni usamla ba puli BSc badang arpo arsenam kerta ulklatno da ka ba penyap yalade hadin ba ula jom nakamala ka balai jangka college ka jengu. Kapadon hapo uput usam jangka Dwarka Puri Police Station min haka janmit jangka sni sajan yakatai ke jingjia basusi kabala yu iru ha CCTV kabadai ha Shri Vaishnav Institute of Management and Science College kabadon ha Gumarta Nagar kadai ha kapor arsan punyo beje janmit adin bala yu yu bauti Ahmadan ringkat bat ka jingmi snam kabapalat nakakli ka jungu kumta ki perlok jungu ki la penkiet marmar yu syakawai ka hospital Cimet kabadon hajan hakaba ki doktor ki la penbena ba u laklatno u in charge ka Dwarka Puri Police Station u Rahul Singh Rajput u layathu ba ne usamla u bakardeng u Mayur Singh Prajapat u basaha Prajapat Nagar u dei usamla puli BSc napenta ka snem ka balai hakatei ka college shua ban siem ya ka sinjam ban penyap yalade ulabu ya ki jingtho haka Instagram ka jungu ka ba ula khot yalade toxic batu snow ba umlong uba dondor haka por ba jia ka te ka jingjia ka don ka jingle kemen Women's Day ka badal ya hakatei ka college uni usamlaru ula lech ka te ka jingalang katukan por shua ban kiu sajrong jong ka te ka college ban penyap yalade kadau ka batikena jong jing penyap yalade jong u kampat sai bha bat ki bah ye ngasem jong uru kimte pe ya ki dau ki ba u yakandu jing e ukpa jong une samla udai unong sujan udai ukun senrang marwei jong ki kimi ki pa jong u bat udon ro yakawei ka para kantei shua ban siem yakane ka sinjam ka basusi une samla ulatho haka Instagram jong u ka ba ong kumne ngale yakane namar ba don manu badai hok banyo ya ubre ubasniu kum manga ngam jusno kumne menshua hanrai menta ngasno ba ubre ba kum manga umla satia banlong biang nabenta unu ngam dei ukun ubabha lemne ukarlok ubabha usamla pule ne ubre ubabha nakarmen baka jengiem jong kibreu ki bayajan batnga kan sakambha bat kham suk sisin bangala wengno yalade na ka jingya don lang batki namar ngalong tang ka jingkiet ka bakia ka baklem dondor ulapun ku tha ka jingtho ka jongu